Kae kabajia ya Muhammad Salah bat ya ka Liverpool nga preso phai phi parlok sa season 4 ha kanai ka video Muhammad Salah ulapan bana pajba baga jinga dai jong bat manager jong ka Liverpool Arne Slot kala prano kamblong su kumba julong bat Muhammad Salah ulapan idak ba sami no na ka Liverpool hadin ba ula shop pensong ben hadu lightly ki jinga la kai hadin ka jing ya khaj ka Liverpool persya ya ka Leeds United mar lai gol ha ka sngir sajan ha ka Hendrik tarik Desember menta usnam ha ka we ka interview Muhammad Salah ula keren bat ula penpau ba usngau kumba ula sya bread hapo krombos da ka klub Liverpool bat ula ongru ba don ki bom kwa shu yanga bansa ha ka klub Liverpool Salah uju penpau ba uju don ka jinga dai ka bajan pha bat manager Arne Slot Henry menta ka jinga dai jongki kamlong shu kumju bat Muhammad Salah tip ya kadau ke basha rendet kanai ka jing kelawan hadin ba Muhammad Salah ulasya pensiong ben hadu lightly ki jing alakai kanai ka jing dia kadang dai kasin ke baning kong ya Muhammad Salah ha ka klub Liverpool usya pensiong ben hadu lightly ki jing alakai bat yo banmi madan watang si minidro haba kinong thok khubor kilakli ya usala ya kalawe jong ha ka klub Liverpool Salah ula juba ba ka jing alakai persya ya ka Brighton kala pandai ka jing lakai ke bakhadu jong ha ka klub Liverpool Muhammad Salah udai urang lakai jong kari Egypt ubaya lakai menta na ka klub Liverpool kum right winger bat udai ru kapten jong ka Egypt national team udai ru urang lakai ubayo tebun gol tam na ka menta ka klub Liverpool ha ka English Premier League nadu ba upenya so bat ka klub Liverpool ha usnam arajar khat nyau Muhammad Salah ulayo ban mi madan hadu saus pa arpeu teli ki jing lakai bat ulayo ban tep hadu arspa san peu teli ki goals bat chispa khatlai teli ki assist warla Muhammad Salah ulala banyarap sibun ya ka klub Liverpool Henry ngiyu ba ka Liverpool kam burom su ya warla udang don tang ha kerta ka balai play snam hila kenya kum uteman kum ta ka jingkeli kami balai ya ki players ki bala Hampton man kisah pensiong beno parlok kisngau kumno ya kane sa komen hapo ka comment section tang karne ka video kalakut pada episode tenat ya kane ka video ngapa wat kelet ban like bat share bat sa subscribe ada pirang page ningkong ya kane ka channel kublai sibun